Dagajan mir khatsan tarik ya yong arhajar arpulai kibriyo ka SDRF bat ka jingirap ki pajba klala bantan na steng riat ka wei ka met basar rong ha ka jingtua kani ka met urang ba ka dei ka wei na pedeng ki arngot ka basak jinrat ha ka jingtua ha ka jan mir khatsau tarik ya yong arhajar arpulai harangan kat ba kidang wan da ka kali Ini apa memang? Apa dini narangan mo?